Yes, kane kein paralok ka shuki kaba best tam hangne hapoh sor Shillong. Free delivery ha baroh kawei ka ri Khasi. To paralok ngi don hangne kine dei ki shuki kiba pher bapher ba phi lah ban ïohi ha la la ki jong ki bynta ki style bad kiwei kiwei. Kaba ngi dang ïa unbox mynta sak. Kine dei ki shuki kiba shna hi hangne mo paralok, lada phi ïa kwah ban order phi lah ban order ha la ka jong ka mon, da pyni ïa phi ka long kumno. First time ban unbox shuki kumne. Te kane kawei hangne ka dei ka, kine dei kiba pyndait lang beit ne. Bro, phai, pyndait lang beit kumne shi jaka de. Kine ki long shi set. Long shi set de. Mo lah ban pynwandur kat kat kaba mon. Long phi pynshong kumto ne, pynshong kumto ne. Mon pynshong, shan, pyndep sha phi haduh. Kut. Na ka sha phi bro, phai. Shamo ni sak. Yes. Warranty lai snem, san snem, hynñiew snem mo. Warranty? Phi ap warranty ruh mo? Don warranty ya. Ki sha warranty ki sofa mo ki ruh nam na. Ki bai ki warranty ruh ngi leh, namar ngi leh, ngi leh ki tiar la jong ngi leh ngi pher. Oh. Ngi ai warranty bai. Ka mut da phi ong ba ai warranty, ka mut kaei ba lah ban hap hapoh warranty? Lah don hi ki, no, to. Ki rule, ki terms and condition ka la long no. Term condition lah don. Shu buh ka long no, ka mut lada ka kdiah haba shong ne, kita kita. Shu buh lada leh khnang pat shu ong kumto lada jia ba kumno kumno. Lah tu dei ki long. Ynda ka snieh beit dei. Paka ba. Okay, kane dei kiba rit kumto. Pynbeit kai ïa u bab sien. Ma. Tam shong kane dei. Shu buh sha kane. Oh. Ka mut lah ban jied style katba mon. Ka mut ki shu ai order beit. Te nangta phi shna beit. Ka mut da dei ka style internet ruh ka mut long. Ka dei ka fast enterprise ka ba shu pynmih da lade hi, bym dei ba shu phah. Ba shabar. Ba shu shna da lade. Fast enterprise in Khasi Jaintia lah ban. Ka shim por katno ba naduh ba shna, naduh ba order haduh ba lade? 15 sngi beit. Ka shong ha 15, dang ki 15 ba haduh 20. Shong ka jingheh ka design bad kiwei. Shong ha sitar te, la da bun sitar sa ka joi ruh, la da kham. Ayu kan ki design, la da kham buh ngi lah ban ong ba kham jingjar la. Yu palat tu la kham shim por tang ba palat ïa ka 15 20 sngi la kham shim por la dep hapoh. Hapoh 20. To pyrshang ïa buh itu ne. Habuh kum ba buh kamra shongkai itu ne. Kane tok. To. Kane ka dei ka. Kane ka dei ban don hangno kane. Te ngi lah buh hangtai ruh ka long dei. Oh. Tan kai tu net tok. Tan tu ba. Sat. Ah, so nice. Long tu. Shong tu. Oh. Phi suh ïa ka jaiñ bad ka snieh ne, ju. Te ka. Ni sing clear ki kia. Ni. Bok dino dino ki sofa ba mih na kane enterprise. Ki shu pynmih na kane dei. Dei ru shu ong pha order na ko ti ki wang ni. Ka ïu ba ka. Shu buh mynta dei kum kane ka, kano kano shong dor kane. Kum kane shi set kumne. Lah ban ong ki poi haduh. Kita 70, 75. 70, 75. Shi Setting. Ngi sa install kan ngi. Ban ïit ne jrong. Glass. Warranty 3 year ni. Nice, nice. Damang, kane ngin ïa ba ïu leh mo plastik, khnang ngin shim noh sha tang kane kawei. Te lyngi noh sha kata ruh ka long hi leh. Ngin shim detail shot ba ïa kane te. Ni bha kane kitai kumtu. Pynbeit bha. Pynbeit bha rukom ba dei. Ba kan i long kamra shongkai. Te natu sa shim hadien iwei hadien iwei. Kine ni baroh khoit ki dei ba phi lah ban order, la ka long kine ki la dep display lypa hangne lane kiba thymmai ruh phi kwah ka long hi. Te mynta sngi ïa wan ban. Oh, to. Oh, ka long to. Unboxing. Unboxing. Shuki thymmai. Oh. Ym da la buh beit full set ma, beit kai ka long ma. Oi, oi, oi. Ba kwah ban leh retail, ba ayu, ban di dukan. Oh. Dukan, di dukan kam de. Ki lah ban order na ki. Ki lah ban ai. Oh. Ka jaka ki phah na dong ki ban shna. Ha, ha. Lah ban shu shim na phi ke. Ki lah, ki dang ki. Ketur ngi ai dah, retail ni. Biang ba, biang ba, biang ba. Ka main di kata lah. Ka ba. Namar kam jan jingïapher ba kata. Jok. La kham duna. La kham duna. Ïa Guwahati, ïa Guwahati lei te la na kham. Ki dem 300 sa. Guwahati sa ngi ïoh 100. Ka mut la kham duna ni. Sa ka bai leit bai wan bai kit bai la lut ma. Shane te la kham suk, la kham duna. Okay. Adi, this is nice. Nice. Haba nangtu peit kai nangtu baroh khoit ka ïoh ne em. Kane hap install ne. La dau nang pat buh ra hadien la rah i dring na. Bas, bas. Bas, ki long lyngkhot, lyngkhot la la ka jong tama long ki. Ka long ban pyndait, ka suk ban pynrung, ban thep, ban ne mo, ka long ne. Nice, nice, nice. Chalo. Chalo, ngi dawa ma. Te ngin leh mynne ïa u. Pyni bha ïa kitu ki, kine, kine. Mynta ngin leh. Kane ruh nga try de ba ngin leh, ai ba kan kham push noh shane ne ki kan jaka shadien. Shane leh bha. Ynda phi, ai, kham ktan kham shane leh. Ynda phi, kham shane leh. Phi ong ban ñiad no? Tang, tang, bukan light space sini. Ban ring video, ban ïoh kham video lah, ïoh kham video ban ñiad. This is good. Bro, te te ka la kham i shoh khyndiat, ka la don jaka shisha khyndiat ruh. Okay, good. Sa. Ta. Sna shim noh pynbeit bha noh ïa kine cushion ne. Kham. Ne. Kumtu sha mo. Bas, bas kumtu la sha. Kane ngi ba kan attract ïa ki briew. Ha. Kato ba ngi leit Delhi war a kito te TikTok ba design to. Ha. Kine ba ngi shu shna ra shu buh kan. Em kito te ki dei ba la da ïoh hi te mo. Ha, kito la la da design hi de. Ha. Dei. To. Ïa kiba kwah ban wan ban ïoh ka dei kane hangne ka kyrteng jong ka dukan. Deals and custom stylish sofa, free delivery across Khasi Jaintia, interior design, modern ceiling, bad kiwei kiwei. Wedding sofa ruh don. Phi kwah. Oh, available for rent ruh. Oh. Wedding sofa. Tra, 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 tra. Te kane ka dei ka lynti kaban leit na kaba wan na Nongmynsong sha NEIGRIHMS. Katai shatai ka dei ka lynti Mawpat, Kynmaw. Te nangta ka Isherwat kane dei ka Isherwat hi. Anda kane bha te. Ni la ki sa. Te katai shatai ka dei ka Isherwat, nangtai Isherwat Point. Nangtai ka dei ka Nongmynsong. Kane ka dei ka building. Te KR Enterprises. Te lada phi kwah phi ki don ki dur baler baler. Lada phi kwah phi lah ban wan ban order, lada phi don design jong la jong ruh ka biang palat. Te lada phi don design jong la jong kan pynïarap shuh shuh ïa ki, te ki lah ban shna bha rukom ba dei katkum ka mon ka jong phi. Kynmaw KR Enterprise te number phone nangtai. Nga sa buh number phone ne baroh khoit kiba kwah ban ïoh mo. Ba kwah ban order. Shuki ba long custom made kiba phi shna hi, kiba shna hi nangne. With minimum 3 years ka mut ka ïoh warranty. Minimum. Minimum 3 snem warranty pynïoh. 7, 5 snem, haduh 7. 3, 5, 7 snem kumba ha la la ki jong ki design, ha la la ki jong ki rukom shna. Ba kine hangne, phi hangta ki don kiwei, hangne don kiwei, bad kiwei kiwei de ha la la ka jong ka jingkwah jong phi. Te ma kane hangne phi kwah ban shu wan peit tang na kine ruh ka long hi, tang ban shu wan ban sngewthuh ki leh kumno, ki shna kumno, kano ka rukom. Te the rest nga sa shu buh du number, khnang ba phi phin sngewthuh. Ba phin ïoh ban ïakren hi, nangta phin sngewthuh ïa ka dor, ka mur, nangta ka rukom shna bad kiwei kiwei mo. Te kane ka long L shape kumtu. Tu ba damang hapdeng, kane ka ïoh kumtu, ha la la ki jong. Anyway, ka style ha la la ki jong katba phi phi mon. Te sa shu wan hi shane, lane phone ki number ba ngan buh hapoh ka screen bad hapoh description. Khublei shibun. Tip top. Biang damang, la hun. Te phi sngew kumno ning shuki phi shong da sngi kumne. Oh my God. Order ni ba kawei. Oh, biang, biang. This man, this is good. Oh, du shaw, ini sudah pemjam na mentan. Sudah. Coffee. Coffee long hi. Ya, ini di situ, eh? Ha. Ini kita harus ni mo. Tok. Chalo. Tip top. Te paralok, lada phi kwah. This is the thing. So nice. Shu. Ngan da pynleh bad kawei de ka last thumbnail. Shong, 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 shong tai, shong tai, shong tai. Shong, shong, kum ban thiah, kum ban ei, kum tu te. Kum ban thiah tu da ka kjat da ka ei tu. Kum ban thiah tu, lem tu. Oh, yes. Ra, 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 bak thiah kjat. Oh, yes. Yes, kane ka paralok ka shuki kaba best tam hangne hapoh sor Shillong. Free delivery ha baroh kawei ka ri Khasi. Em ki ong ta, hoi. Khasi bad Jaintia. Hoi, ka ri Khasi Jaintia baroh hoi free delivery. Kat shaba phi ong wan phi hangne order ma phi da ka dur ba don internet. Lada phim don internet ruh phi don ki catalog jong ki ba rben ba hangtei. Te phi lah ban shu wan beit hangne. Pynsngew ïa ki jingkwah ki jong phi bad kin pynurlong ban pynpoi shuh sha ïing. Kumno tu ki ong? Ong ma phi ngin pynpoi ma ngi. Hei tu, ha khyrdop ïing jong phi. Ei, tip top, you know, ei, te phi ïoh thiah, da bang cha.